Ubak Thomas Pasa Working President ke Kun Nyotrap National Awakening Movement ke Knam, hagajan mi jong kat lai trik yoyong arja arpun rio ulawan ban ai ke jingkersan yo ba H pan seudor nonglang, Chairman ke Green Tech Foundation, ubadang yai beteng ye ke jingki song sat ngan ke baklembo por Hamadan Malki. Habakran sikilat patai kubor ubap Thomas Ulaong bawatla ka jingki kalayat mentala san ngilenter Henry ke sorkar ka klam kot banyakran bat kane ka pen I bakale don bor ka bakwa sensyar don bor klam dasut nyoshu ya ka jing imbriu Nolor kata Ulaong ru ba ka jingkran jang menteri rang ba ka jela ka long tang ka jing lam baklayo pat ba ka jing le ban bu ri ya ka aka ka baselendat kalian ka jongi kumbang ilayawan ya dan bentalang Panai ka mensim aja kerjaan ya ka GTF akan ka jingki ka jongka daduk ka si ka benungkong bat kumba piong mentah ka ka seni ka basan iwan pek ban duai rum ta jong I ba blai unang don dekat bat I ka jingele andai ka ba so khla pada bangin I ya ka jing bom sim khia jongka state government haba na kaleng jongi su wan mansim ka update ba lada kala don em ka jing khot na kaleng sarkar ban ya keren ini naka yang kejongi nilai khubor baka empat dan guru guru jingkhat dengan sarkar berkati ka thusai kedari berkati ka sarkar ka balwa ban le jubor ban sinsar don bor kamda sutnyau suwat dia ka jingim briuru bad hakini san sniki jingya linti nilai iba haka jakaban address ya ki isu ka bodon kam daga linti ka badai kadon ka jing persyang nado ka suki jong mendirang ba ban pergialam bakala pada upai ba haka badai bat kene ka jing sna hang te po dawlun nong hang te po umiam ban nagaleng ka jongi ban public ki buit joka sarkar hi kini ban yalam bakla upai ba ubala kershan ya kene ka jing ki jong ka GTF pembantu phaiden wi iba nagaleng jong ka sarkar kala ong ba kanum don kanu ka jing tai ka ba paka nani ka permanent structure hapo kani ka dawlun nong andrei haka baar pada menteri rang bau kong ba kanum don kanu ru kajing tai akan dikata ulun nak kandon tah umiam orchid pi gal adon kajing change of statement galang ka government ka jongi ka ba pen bau ba kadon kai kai basilandat ki ba persiaman buri bat ngonong pilai spak kulurduna ka pisa ka ba don kam ban sina ya kani ngimla su ban ngek ba ka dei ka jing sina ka barit ka baria lang isim ya ka amount ka ba ngi osnyo kat kum ka MOU ka ba la assign bat ka company ka banang tina po Dibrugar Assam bat ka state government ka jongi bat habang ikuli ka MOU ru ngiyo I ba nakaleng jong ka MOU la to sai kran ba kani ka company ka riban yo ya ka trading license na po ka district council swaban ya ya kam te tarau nakaleng ka jongi ru mila bentu hakini kisni pada ba kumun ya amin sim lang ikini ki kon samla ke jongi ki be ki be sat kan nam ta kani ka ban penne ban sa ka mi ram o ko jongi ba kadi ban mi ka stand ka shai ba ka le ka district council ba no trading license ha ka ba dei bat kani ka kam ka ba punjulor pada ya kam mai ram o ya ka mariang ka jongi bat nakaleng ka jongi ni dawa jur ba ka sarkar ka dei ban penduk pendam no ya ka jinya soy ya kani ka kontrak bat kang ba kini kisah melakin poin sekat thong kata kajing ele kajong ki ban yada ya ka mai mariang kajong I pada kai kita history jong du lompong deng moh dong nong la don ki bala yo teng man sina daga floating boat hang toru ban pe ya restoran baro kan la sya keni no la keni no apa penya khasi mo bar khato pon iba kam don kajing sina kanu jing sina ditang ka floating boat dar ka environment kan kum ju hi mo ndai benta ki wan ban le keni ka penengkong ya kanungun na kita kinong sinong try mo ka megalya ki badon ni kata capacity bandi di isya hapo ka 5-star hotel kanungun tunah ba kano iki mo ki ban yo ban sim ni kata ban awil ya ka benefit jo ka luxury hotel ka ban mi ek tai kam num dan kanu ka jing mentoy ru temen ta ka jing wan jong ni project ki bahe kan penduk nong ru ya kini ki entrepreneur ki ba red ki bang senang man yang ki jat ki jong ki lembaga tourism nata ka daw nakaleng jungingi ang ba les kam don kam ban kenria don kam ban scrap ya kan ka project kanang ba ngin send ka message ka ba shai ba don kam ban preserve ya ka may mariang jungi naka benta ki patang ibanwan pada kuma pikiran ne bang baki jai bandri jungi kim kot board bandung ai tiki 5-star to kumpi bala 3 benta biang bala dan si benta keleng jong kari
hatu PE bagi tegi beri warna baru ki kot bor thai ban idung hadu hangta ne ke BI mo bigai ju pi apre gini ki toris warna ba Pi penape igi torres warna baru ki bobang kinum le irung. Kinum sim ya kata ban sa kata ki 7 star 5 star hotel ki ba ka government ka persiang ban sina. Kam don jing mentoy ai ru. Ba ladak uwei ubre ubanapo Delhi. Lada ukwa ban wan sa 5 star hotel ngata un sa apo dangbun ki ba khamha ki 5 star hotel apo Delhi. Unda don kam ban wan sini sapo Meghalaya. Henne lada ukwa ban lek ban pe ya ki lum ki wa ki jerngam un don apo Delhi. Wa ban sapo Meghalaya. Te let's say dah kata kan nanti ni lak ban krim ke bawang mana ya ki ni wan ki bawan juga okai pertai ke ban long pada ke revenue generating industry ya ka state ka jongi bat kham tam ya ki nong song trai lu ke jala ka jongi kan dah kata kadang ni dawa be sisen ba ka government ka di ban simkhai ki mentabat kentang ya wai pada nilai i ba lasans ni i chairman jongka GTA Vilasat ngan nilai i ka don i ka dak presiden ka jing tulat akamet ka jongi but ngatarai ngiran kam ya ka public support bagi pai baru kin hoi ki babun bagikan ki kersian bai ka benta andai ngatarai ngidon kam ban kersian kampun cucu lamba ka jing sno khti ka basit hamba khna bangin pen i ya kata ka jing ya tali ka jongi kum ka jai ben reu rengkat ka jing alam ka GTF ban penbor da ka wai ka suri ya government baka dai ban scrap no ya ka project immediately. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kashap plus F haka jingsom. Yeki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.